yang masuk ke ini hinduai nak banta ini kesem ilisiona karkeliang Wedon apa yang kecing kesu kesan setuju buat yang kesem pada banta yang kesem jong I rin maring nak banta jing suk jing bah jong yang kesem jing ki jing ko jing kia Nomor lais pak sabko One paraya ro you try Hallelujah Emma long play Hallelujah Rashu try la jingai Hallelujah Lagi sabda yenu Hallelujah Ha kakateng ukpa badukun badumen sem bakut Amen Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong omen sem bakut kindan rengkat bad pi baro Kabat piru Ngai ke ngu kadem Ngai ke jing kublay Ngai ke jing ro ke jungi Hau blay Ubalat hau yangi Ublay ubala ri ubala sumar Ublay ubala pendap ubala penbiang Ublay ubala pay lakmi yangi Menen kesngi bad kesngi baladap Jong ke jing em Kajunga ke jing pi Ko hanmen ko para Menta ke step ngiyeng Hakmat kaduan kedupat ke jung blay Namar ke jing it Namar ke jing isnay ke jing u Namar ma u pe yukmi riu sumar Upendap upenbiang yang pada pi Dan mata kedau sacisin hakana ke step Ngiwan ban penred yala deh hakmat jung u Dagba ngidem ngu Namar ngitip Habamangi ikon ke jung u Ngiwan ban IT yala deh u Mau unpet yun kmi ingi Mau unri unda ingi Unang kersan unang aibor ingi Bang nang la sesu ban em ya kejung em kejungi Kerpang bang ila sesu ban wan kam jan su Bang ila ban klet dok lada ban i no ya baro kita kejung snu ke ba ngidon ha kejung em kejunga kejung pi Der mata kedau menda kesngi rukum ju ujisu khod wer yang abad pi ban pusan yala kejung em kam tame ukhod yangi ban wan khmat jung da kata kejing sngoret kejungi den mata kedau to ken ko hanmen ko para ngin pendam yala kejong kamon ngin penjam yala kejong kejing em ngin dam yala kejong ke kli akhmat jung da kejing sngoret kejungi ban ngin pan kabor ngin pan kejing klan ngin pan kata kejing shai ai bo try on map ki pop kejunga kejung pi knang ba mangi iwe pa iwe ngin long sha kita ki breu ki bakut ki breu ki babidor banterwa ya kene ki jingmaya ki bakrau ngin pa shakmad oblay da gajing suret kat bangi duwai ya kene gajing duwai pan map ka jungi nga phla haublay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gajing perkhat da kiktin da kikam da gajing leklet da gajing le pala junga da gajing le pala junga Da gijing le palat bakra we junga namar kata ngakarpa de kamaria bakut kabaya isa kate sati ya ka angel barkirukut badapi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut Amen Try Kenrat ko blaze yangi Try kenrat ko blaze yangi Christomam ko Christoram ko no Penim jangi penim yangi Kenrat ko blaze yangi
Try can rat ko blaze ne yangi Cristo ma ko Cristo rap ko nong penim jangi penim yangi Talk in ya duai Nginang yeduai na kabanta jungi iwe pa iwe kerpange na kabanta gijing temu babha gijungi na kabanta gijing don kam jungi baro nginang yeduai na kabanta ki bapang gebesitam ki badan ha ki hospital baper ai botrai un kenar ki ti gijingu bakin yo ya gijing koj gijing khia ke bapura ha kaleng kamet bat kaman sem Ngi kerpat ko try tori to sumar ya ka ying ka sem jeng me da ka jing e bom ju kala bada ka ba shan ya tli tang ha ka jing kermen ya ka jing ai beneng and I jakari ya ka barabor hapo ka jing ya da jeng me da try jing yu Jesus Christ kun jeng me ubi imbat basan sha ring kat bad me ha ka jing long ka we jong men sem ba khut ublay junam la junam amen. Kajimpuli na ke kitab Genesis. Utrai ublay ulaong, kamlong kababha ba ubriu un im marwe. Ngan ay hau ya kanong yarap kababyang na kabenta jong u. Kumta utrai ublay ulathaw na kakendaw yaw kanjamrat baro jong kalum kawa bat yaki kanja sim baro kibahasun bat ulawan lam yaki sya ubriu ba unpet en ay kerteng ayu yaki. Di kumta kanu ka kerteng ba ubriu ulakhot ya unu ujun thaw ba im kata kalong ka kerteng jong u. Ubriu ula ay kerteng yaki jenri baro ya kisim kasun bat ya kimrat baro jong kalum kawa Henry na kabenta ubriu pat omshem lashem ya kanong yarap kababyang na kabenta jong u. Kumta utrai ublay ula penyot thia jalang yala ubriu bat kadba udang yot thia ula say kaway na kishing krung jong u bat ula pendap ya kajaka jong kado bat ya kishing krung kaba utrai ublay ula say na ubriu ula penlong sya kabriu bat ula wan lam ya ka sya ubriu nang ta ubriu ula ong kani khadu kalong kishing na kishing jonga bat kado na kado jonga bat en sakhot ya kabriu na bala say ya ka na ubriu na markata ubriu ula ino ya lau kpa bat ya laka kami bat ula sno bat laka tengah bat ki kalalong kaway kado ubriu bat ka tengah jong u kila kalalong ki balengkut baro arngut Henry kimshem le ran setia kaktin jong utrai Isongo ihablay. Sam chispa pra number praspa sapulai. Praspa sapulai. Ben sumen yalan
Jerusalem, suglang urip, rumah setting you try, utamanya jaki lenti jauh. Haleluya, haleluya, haleluya. Da kajing sngore tup yang subhaya kaktien balasuti tapi kabadun borban penim yapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi, Rengka Batiru, kajing pule naga gospel bakut kat kum o Markus. Kabram Utrai. Hakata kapor ujisu layeng badolej no syakatan tirus bat sidan. Ularung hakawe kaying bat syam lakwa bantip mano manoru. Ban umla bandri. Henry markum hi kawe kekentay kabadan kakonret kabadan yoman simbom kod. Kalayas ngaw syapang jungu. Kalawan bat kaladam krop hakikjad jungu. Kata kekentay kalong ke Greek kanong Siro Phoenicia. Kala kerpa dia ban beno yoksut nakukun jongka. Henry ulong haka ai ba an ai jimbam haswa yakikun namar kamlong kabadai ban shim yakijingbam jongkikun ban bredno ha kikseu. Henry kala jubabi hooi kotrai wat kikseu hapo kamit kibam ikalengkot lengkai ba bred kikun. Te ulong haka. Bapi ong hadu kata to kilai suk saying. Uksud ulami nakakon jongpi. Kumta kalalai pai saying bat kalasem bakakon katia hajentia bat uksud ulami no. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ku Chris. Kohan men kopara hatu pi la puson em hakajing em kajung pi balai pi dem ka kle ne pingu kendet ka kle jung pi haba pile yakadak kading pna hakakateng kupa badukun baduman sembokoj ne haba pi duai pi la puson em pi pej nem milade pi snutun em balai ngi ki kristan ngi dem kamet ka jungi kendiat ni ka klik ka jungi kendiat habangi duai ya kano ka jing duai yo lese pimju perkat yo lese pim poi perkat balai ngale kumne ne balai ngile kumta ngaru hakasen ka benengkong ngam poi perkat ba balai ngi kum kristan ngingu ka klik jungi kendiat haba ngi sedang banduai kamtam Henry hakawai kasngi ngakan mau ba email junga ikli nga ong balai mengu kle metep haba meduai ngamla ban jubab ke ba imei kwa lane ke ba imei tip Henry ong na mar ba ngi hoblei Henry i ong nga em ngi ngu ka kle ke jungi ne ngi dem ka kle jungi kendiat haba ngi duai na mar ba ngi pen pau ka jing snoret ka jungi hoblei kata ka jing bom long e jungi khmat jungu den mata kadau ngi ngu ne ngi dem ka kle ke jungi hoi ko hen ko para kata kedai ke basisha haba manga mapi ngiwan akhmat jong trai da gejing snuret haba ngibu akhmat jong trai kino gejing tukwa gejungi kino gejing angnot gejungi hakmat jungu ngi haban bu yiki da kata gejing snuret kata gejingu ka khli gejungi khendiat ka penpau bamangi ngimlong e hakmat jungu bamau dei ubakrau bamau dei uta ubahakhle tam Bamau dei uta ubapej bakmi lane ubapendap upan bayang yanga bangi penpau halade bangi ngimlong e hakma jungu baro kat kebangi dan kam kawan bat kami bat ngiyo tang na uhi kohan men ko para den mata kedau
kanai kadai ka jing hikai ka banengkong ka ba ngiyo na ka gospel ka ba menta ka sngi ngiyo i ba kanai ka riu kan thei kanai ka nong Greek ka nong Syrophoenicia kawan hakmat jong Jisu kawan da ka jing snoret kawan bandem hakmat jong ngitip ba kinong Greek kat kum ka history ka ba pipule lane ka ba ngila yo sngo ha ka jing em ka jingi kinong Greek kidai ki breu ki bastat kidai ki breu ki baruspa bo na ki mi ki philosopher ki doctor lane ki kraw perkhat hadu manta bun kinong Greek den mata ki kinong Greek ki ong hana ba kidai kita ki breu ki ba sarong hakmat jong ki wei kini ki jaj benreu Greek kim chukwa ban pandem yala de hakmat jong ki wei pat ki breu hanreng yo i ba kane kanong Greek manda kasni kawan bandem ban ngu ka kle jong ka kawan ban ngu bandem yala ka jong ka jing im yala ka jong ka mon hakmat jong Jisu ubom dei unong Greek ubadei unong wei hakajing im jong ka balai kain ko hanmen ko para kane kanong Greek kane ka kenthei kawan bandem ban ngu hakmat jong Jisu namar ba kasnut hu wala da kalong kata ka breu ka banang ka mastat wala da kalong kata ka breu ka badap ka babyang hakajing im jong ka hanrei kamdon bor e hakmat jong Jisu tangu Jisu badai ublei udon ka bor hakajing im jong ka tangu Jisu badai ublei ubadon ka bor ban be yaw tau suj na kajing im jong ka konred jong ka den mata ka daung yo i bau Jisu upen rem ya ka mo kam dai kam shong hok lane kam dai hok bangin bread ya ki jing bam ka bang haban ai ba ya ki kon jingi ban ai nang kong ik so hanrei ngi i ba khoj ka pediang ya kata ngakloi ban penred yala de ngakloi ban pediang bangalong kata ka bru ka bopop ngakloi ban pediang yala de bangalong ka bru ka beduna ko hanmen ko para kane ga jing suret ba kane ka bru kam ka wanak ma jong Jisu u Jisu upen urlong ya ka jing angnut ba maka kadon ha ka jing em kam tame na ka banta ka koj ka khia jong ka khon ka jong ka ko hanmen ko para nga khot nga wer ya phi bat kum jur yala de ngi haban kan mau yala de man ka por la ne man ka sin ka bang yuan ban shim banta ha ka Eucharist ba khoj lene ba habang yuan ban shim banta ha kino ki jing duai ki ba ngi duai ngi haban penrit yala ka jong ka jing em ngi haban penrit yala ka jong ka mon ngim dei bandon kata ka jing sneu sarong ngim dei bandon kata ka jing sneu hangame ngim dei bandon kata ka jing sneu kraw halade hakmat jong ki wei bat kum juru hakmat jong blai habangidon kata ka jing sneu red klempe putrai unsa snap ya ke e ke ba piperta utrai unsa jubab ya ke e ke ba pikwa ne pipan lanangi kwa sisya ko hanmen ko para klempep ngi haban pendem yala ka jong ka jing em ngi haban pendem yala ka jong kamon hakmat utrai ublei jungi kabar ngi yo i bakane ka riu kan thei kawan hakmat jong Jisu kawan ban kerpat om dei na ka banta jong ka hanrei na ka banta jong ka khon jong ka kabad sha te hau tau mensim bom khoj ko hanmen ko paraman kasngi mangama pi habang isdang ya kasngi ngi haban wan ban pertahak ma jong utrai ngi haban wan ban pan ka air ka e ka bang ngidon kam ha ka jing em ka jungi yole se kam dai ka bang apan na ka banta ya lade hanrei nga haban pan ro na ka banta jong ki wei ngi i ba ka nei ka kan thei ka wan ban pan na ka banta ka khon jong ka nga ko aban bu halade bat kum ji rakhmat jong pi kanangut kay nanga banapi ngi wan hakmat jong Jisu ne hakmat jong blai ngi wan ban pan na ka banta ka jingdon kam jong ki wei kanangut apdeng jong ngi wan ban yasai na ka banta ki khun jong na ka banta ki breu ki ba ngi mitu la ne ngi itu ko hanmen ko para kanai ka de ka jingkhot ka baar ba kanai ka reu kan thei kanai ka nonggrek ka hikai yang abadapi ngi wan hakmat jong blai ngi haban pan ka jingerap na ka banta ka jingki wei om na ka banta yala de marwei hanrei bon sin ngipat habang yuan hakmat ublei ngiwan ban kerpat ngiwan ban duai bon sin ngibu nengkong yala de ngibu nengkong ya ka jingdon kam jungi ngibu nengkong ya ka e ka ba ngakwa ngatrang hanrei menta ka sngi ko hanmen ko para to ka ngin pen kalak handiat ya kita ki jingdu ya kir kom duai junga bat jungpi
ngin bu nang kong ya ka jing don kam jong ki wei ya ka jing im jong ki wei hadin kata ngibu yalade hakmat jong trai habang ibu shwa ya ki wei ha ka jing duai jungi klempe bu trai upej uyu i ya ka jing don kam ka junga ka jung pi pat unsan penurlong ya kita baharo der mata kadau token ha kana kesngi ngin put pan ngin le ya ka jing khot jong jisu yang abade pi lengba ka jing im lane ka jing hikai jong kane kanong grik kaba wan hakmat jung u ban duai na ka banta ka khun jong ka bat kum juru ka duai hakmat jong jisu da ka jing skurit jong ka bat habaka duai da kata ka jing skurit bat habaka duai ka yasai na ka banta jong ka khun jong ka u jisu usngap baru ai yak e ka bakapan to ka ngiru ngin but yakine ki jinglong kinuk sabab ha jong kane kanong grik en yoro yo Jesus Christ Amen. ngin yeng ngin pla yala ka jong ka jingej nga ngej hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng berkendau padahal Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sembokoj ya balakhan akamaria thesati bala shalabein hapo Pintius Pilatus la sanar phna yu la ya balatep yu la yash bayap hakasngi ka balal lamipat wala kiu shabneng usong shkamanu blay pa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki bemet ki bayap ngait haw man sim bakhoj akabalang Catholic bakhoj ha ka jing salok ka khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukut amen Lai spa en rip kuntai. Yakupayau puwangi cerwa Yakupayau puwangi cerwa long Ben kelalong yau jaga lebaku jauhi tup yang jing terwa berijongi yang kupaya kawan bangi terwa yang kupaya kawan bangi terwa Ben kelalong yakan jaga metkas nam jombi tup yang jing terwa berijongi Toduai ko para bagai jung kenya junga bat jung pi kan long wa padang huna khmadu blay pa badan bor baro So tribe dating knyane ti jongpi na kanta kaching ro ban borong kaching jong kecing mentoi ngi balang bakho jung baro ko wei ko trai ko blay jungi me balabu habasdang bakine ki e ki bamela thau kinshan borengi ha ka jing tlot jungi to ai ngi karpat bakin kalalong yangi menta ka sakramen jong ka jing im bom jukut dau kris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piru to kan tiu yalaki danot Ikan tiu yaki sau to ngai ngui trai blay jungi Kai sam hok bat kate da shisha ka long ka basong hak bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen im yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ku pa ba khoj ko blay badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ich melat hau yau ban riu bat haba mel pan rem yu kat kum ka hak mela suspa yu da ka jing isnei lengba utrai jungi u Jesus Christ lengba jungu ki angel ki aro ya ka borom jong me
ki hima ki dem mani bat ki bor ki knyu hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serfem bala kerku ki yamane ringkat da ka jingkerman ngi kerpa di me ai ba ki sur jungi ki nya so bat ka jongki kat bangi pen bana da ka jungi ro bas ngerit bakut utrai bakut bleng ipan bleng bat percaya kidap da kaburam jong me wayo sana shadrong wayo sana klemku wayo sana you bleng junong ya ro you tabawan aga kerteng utrai leng bat percaya kidap da kaburam jong me wayo sana shadrong wayo sana klemku wayo sana you bleng junong da sha melong bokot ko trai ka thame jong ka jingkhoi baro damar katra ngi kerpad yame to pen khoi pen kantang ya kine ki jing turwa jungi dak bapha yaman sim jungme kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya ga jing sha shutam ula shim yokpu bad kabaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi Hagaju korkam endala layabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yeme ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenme na kabanta jong pi bad na kabanta kibabun na kabanta kajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing e Katasin bangi bam yune uku Bangi dinakane kakuri Ngipen na kajing ya jong me kutrai Tadalu Damar kata ngi kibapan menta ya kajing ya pagajing mi pan jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam damar melenyu yingi kibabit ban yeng hakmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamat bat kasna mukres ngilong kiba lapanitali kawai daw men sim bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jong me kabala priang hasatla kapertei bato penjana ya ka ha gajing it rengkat bado Francis ukpa baku jengi ul bad marwen yu bishop jengi kakenhun ki bishop bad baro ki lingdo tokan mau lemru ya ki hanman ki para shinrang bad kentei ki balayat ya da kabakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki bal kladno ha gajing isnei jong me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me
Baringkat bat kamariat hesoti bakuj kakmi jong ublay ujesa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bat baro kerukuj ki belapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha kejeng embom jukut bat pengenira bat pendan berom yeme daw kun jeng me uji sukris. Da'u lembadu badha'u kan long hame ublay kupa badan bor ha kejeng long kawai jong men simbakuj baro keberom bat kejeng ro jinom la jinom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penim bat kumbelah hikai ngi daktin blay ngi nud ban ong kokpa jungi uba habneng kalong kebekuj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kendeu kumba habneng toai ngi menca kejungbam jungi kebahala kesngi batama bengi kerengkang jungi kumba ngirugi ma bike beles new yangi padwad yalam ngi sha kejung penshoy Henry depan lai yangi na kebas new Topen lai yangi ngi kerpat kotrai na gejing snu baro ha gejing spun jung me to ai jing suk jing sa nyakis ngi jungi khnang ba da gejing rap gejing isne jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na gejing janjar baro kat ba ngi dengap kem elenti ya gejing kerman bakoj bat gejing wan pat jong nong penem jungi uji sukris. Nomar kejumbe kalong kaima kejumbe kabor kaburam jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk nga iapi ka jingsuk jonga nga ayapi wat pet yaki pop jongi hanroi ya ka jinge jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me tai ha ka ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mbad basun shar junom la junom amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi ongin ya terai kedak kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Ukun lang brodu Hakmi ukun lang brad jong oblay hakmi ubakid na yakipop jong kapratay sukito yaki balakhat shaka jong kawai jong ukun lang brad kokan rad ngam shong hak mamadrun ko kayin ke jonga and raise on dan baktin kaman sim jonga kan sakya kamat bat kasnam kris kan ribat kan ilam ingi shaka jong embam jukut amen.
Kameras namn Chris. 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 Arspa Arpulai. Ilayopya Aporono Yamitra Genrajona Ilayopya Ngai sachusin kengu kadam kerpang akan kelemat kapor kebukut kapor kebukentang kebang yulayop liang yu Jisu hapo kedanut kejungi yu Jisu daladehi lawan bensong rengkat ban ngabat pi waladang yemlong susha kita gibru gibabid dor hanrei ula penrid yalade ko hanmen ko para bandon rengkat ban ngabat pi kejung don kejungu ha kejung em kejungi kejung wandrung kejung ha kedanut kejunga kejung pi kanang pung ai boringi kanang pan klanyangi kham tame bangila banle kham baha ha kane kasngi ko hanmen ko para da kejungai da kejung kermen kejungi to kan menta nginduai ya kejung duai jong ke jubilee snam arjar arpasan ko pau baha beneng to ai ba kejungai bamel ai hangi hau khon chume u Jesus Christ o hanmen chungi
Ban bagan telinding jong kis bun. Kan kelang hagedanu jungi dau men sem bakoi kan kersiu biang hangi ya ke cingkemen bala kerku na kementra ke cungwan kahima cungme ai ba ke cinge cungme kan kelado yangi sha kenong lor langka bom ju shong thai ban bet ke sambai jong ke gospel ai ba ke to ke sambai kan kelado na shapo ya ke jajin bril ba ke perthai mariang barok away Aga jikmelanti batikana ya ke beneng batamai bat ke perthai batamai banda ki bo jung baman no weng no kaburam jume kan tan shan junam ar ka jung e jung ke jubilee kan kersiu biang hangi ya ki program jung ke jukman ya ke chingang dot ba ki tia jung ke show beneng ai berkata ke ju ke jinge kan pensapriang ya ke jingkemen bagi jing sup jong nong suspa jongi hasatla ke perthai Shame kumle jungi malakal ku junam kalong kabrong berkecing ro junam. Amin. Kok pa jungi ba habneng kalong bukho ya kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ag kendeu kumba habneng ai ni mentra ke jumbam jungi kebahala kisngi patama ni kerka jungi kumba ni rumah biklasni adwa dalam ni syagajing penshoy hanroid penlai ini nak basneu amen. Kublai Komaria kepada berkecingai Utrai dan batpa balakar kuya pan pedeng kentai balakar kuya sok po jong pau jisu Komaria bakut yokmi jong blai tuai nak benta jini kenong pop menta pada kepor kecingi amen kaburam hau kepa badau kun badau mensem bakut kumba kelong kumba meningkong kumju menta badwara bo junom la junom amen Dong yin ya duai Ko blai me balamon bangi yo benta hawai kupu badah kawai ke kuri to ai hangi ngi kerpat bangin em ha kata korkom ba enda la penlong yangi kawai hau kres ngin sai so da ka jingkmen na ka benta ka jingpen em jong ka perthai dau kres utrai jongi utrai dan rengka bat pi ublai badan bor baro unkurku ye pi Ukpa badukun pada mensem bakoid Amen. Tolisuk ij basikru try da gajing emba baha jong pi Isngu yaw blay Laispa arpupra Telang yagi ko try telang yagi du country jingit bagim lapta telang yagi ko try telang yagi ko try telang yagi da jingit Tron tangu way Don't tang away you try. Don't tang away kame. Namar katangi yarway. Telang yang iko try. Telang yang idu country. Singit bangim lapta. Telang yang iko try. Telang yang iko try. Telang yang ida jinggi. Kaburam hakpa berukun mesim bukut. Kumbar belong abang menikong. Kucu mentabat barobo. Jenam la jenam. Amen. Nyero yutra Yesus Kristus. Jenam la jenam. Amen.